khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Jingïeit ba nga la ai ha phi naduh nyngkong ki sngi. Mano bad mano ba la sdang ïa kane ka production jong phi? Ha kaba ïadei bad kane ka production ka jong ngi, te ngi la sdang hi naduh u snem ba la dep, kata ha u April. Bad nyngkong eh hi ngi la sdang, ym ba ngi sdang shuwa na ka team lane ka production ka jong ngi. Hynrei ha kaba nyngkong ngi wan shuwa tang kum ki paralok, tang kum ka jingïalang paralok ka jong ngi, ba ngin ïa sngewthuh, ba ngin sngewthuh, ba ngin ïa trei, ba ngin ïa ktah, ba ngin ïa lah ban ïa leit ïa wan sne stai. Hynrei suki suki ka la pynlong ïa ngi ba ngin form ïa kane ka team ka jong ngi, ba ngi la lah kin ban pynmih katto katne tylli ki music video lane ki jingrwai kiba ngi pynmih hapoh YouTube. Te ha kaba ïadei bad ka kumba la mih ka jingkylli ba mano ba la sdang. Hynrei ha ka jingsdang ka jong ngi, ngi la sdang kumba nga la ong ïa phi mynne ba ka jingsdang hi ka dei tang kum paralok. Hynrei ha ka jingïalang paralok ngi dei ban don u captain. Ngi dei ban don uwei u khlieh uban pynïaid ïa ngi. Te nga lah ban ong ïa phi ba ngi don uwei i paralok jong ngi iba don lang hangne, kata i Nongmanbha Kongsit, iba la sdang kumno ban ai mynsiem ïa ngi, kumno ban nang kyntiew ïa ngi, kumno ban ai mynsiem ïa ngi khat shuh shuh ba ngin nang lah ban ngin ïaineh ha kane ka production ka jong ngi. Te ka jingsdang hi ka leit beit sha i Nongman Kongsit iba la ju ïai pyrshang ïa ngi na ka por sha ka por, bad la ju trei shitom hi ruh na bynta ka team bad ka production ka jong ngi. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi katno ngut phi don ha kane ka team jong phi? Ha ka team jong ngi ngi don hynriew ngut. Hynrei kumba phi la i pat hangne ngi don tang kumba saw ngut, san ngut. Namar ba uwei u member jong ngi um lah ban don lang bad ngi namar ba don ki kam bym lah ker. Te tang ba phi sa ïohi hi, namar ba u ba ar ka music video jong ngi. Te phi lah ban ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong phi kum ka team ha kaba phi pynmih ïa kine ki jingrwai bad music video jong phi? Ka jingïaid lynti ka jong ngi, hooid, ki don bun ki jingeh ha kaba sdang. Hynrei mynta pat ngi la ïoh lad ne ban pynmih ïa kane ka music video. Ka long ka la kham biang ban ïanujor bad kito kiba mynshuwa, kiba la dep thep teng, kiba ngi la dep upload teng hapoh ka channel YouTube ka jong ngi. Ki jingïaid lynti ki jong ngi, kum la ong lang da ki para member ki jong ngi ba la don hangne. Ka jingïaid lynti ki jong ngi ka don shibun sha ki jingeh mo. Kaba dei kata, namar ngi dang dei tang ki team kiba rit, ngim pat da lah ban ïanujor bad kiwei kiwei. Te tang kita hi. Kaei ki jingeh lane ki challenge kiba phi kynduh ha kaba phi pynmih ïa kine music video jong phi? Ha kaba ïadei bad kane, ki don shibun ki jingeh. Namar ba ha ka liang ka music video ngi hap ban pynbiang ha kaba ïadei ïa ka jingpynwandur bad ïa ka music video. Bad ha ka liang ka jingrwai ruh ngim shym la ïoh la kot bor ne ba ngin ïa leit rwai shapoh sha ki studio lane. Tang da ngi shu ïaleh hi da ki bor la jong ïa ki jingrwai ruh. Ngi shu ïa recording hi ha la ïa. Tang ba ngin pyrshang pat ïa katba lah ban pynurlong ïa kata ka jingthmu jong ngi ban thrang ïa ban pynhun ïa kine ki nongpeit kai mo. Ïa peit ïa ka channel ka jong ngi. Kumta hi. Ïa ka jingthmu jong phi kum ka team nangne shakhmat? Ka jingthmu jong ngi kum ka team kaba ngin sa ïaid nangne shakhmat ka long ba ngin ïai kyntiew ïa ka production ka jong ngi ba ngin nang poi na kawei ka thong sha kawei pat ka thong. Bad sa kawei pat ruh ka long ba ngin nang lah ban kyntiew shuh shuh ïa ki jingrwai Khasi bad ïa ki para samla jong ka shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei. Bad wat lada ngi ngeit ngi don shibun ki jingduna, hynrei lada phi kum ki paidbah phi ai ïa ka jingkyrshan kaba pura, lehse ngin nang lah ban ïaid shibun ki mat lane kiei kiei kiba ngin sa leh nangne shakhmat lada phi kum ki paidbah phi ai ka jingkyrshan ïa ngi. Kaei ka jingkyrpad bad ka khubor kaba phi kwah ban ai sha ki paidbah nongkyrshan jong ngi? Ka jingkyrpad rit eh jong ngi te na la ka team jong ngi ka long ba sha ki paidbah nongkyrshan ka long ba phi sngewbha ban like bad share ïa ki music video jong ngi. Bad phin sngewbha ruh ban subscribe ïa ka channel jong ngi. Kaba ngi ai kyrteng ka Nangno Production.